Keren hakani ka review meeting ka belingi simru ya karai. Namar baro ngilatip bakal lockdown hapo is kasils kadang trekam. Bat kadeban kut hakalai pui trik jong uni ubnai mi porsan beji. Te hakani ka review meeting mentaka janmit ngila sim ya karai ba ka lockdown hapo is kasils kan yai beteng hadu kah nyau terik por san beji menstep jong ubnai jun arpoi tamba ngindon ke relaxation katu kani ke jingsya ban play ya kikam kijam katkum kajing idon kam kabom ila kiar syu. Kita kilong kumne harum. Deputy Commissioner East Kasils in Pintikena ba kine ki marbam ki mardi kidei ban poi sya kisnong ki thau baper jong ka East Kasils barok away katkum kajing don kam. Kabaar kata kabengi ong ka home delivery menhakani ka lockdown ngimsya tenrei menta ka genti ya kani ka home delivery services ngisya but ka permission ansa ai da i deputy commissioner jong ka East Khasi Hills. Kabalai ka inter-district movement jong kibriu hapo East Khasi Hills lanina East Khasi Hills syakiway pat ki district ya kaniru ngidang perking baka numdon kajing yayat laiklan na kawi ke district bakin rung syapo ka East Khasi Hills lani baki briu ki bana East Khasi Hills bakin lek syakiway pat ki district. Kawai pat kabenta kolong ba kito ki office Sarkar India kintrekam kumju tang kitu ki ba nakaliang jong ka home department kala ya ko order nadu ka khat pratrik ubnai me arpoway bat kiway pat kin dang khang hadu ban petip da kumway pat. Kaway pat ki state government offices katkum ka notification ka bala penmi da ka personal department kitaru kin trekam bat palat nang ta ngin patsya ban play ya ki office sarkar. Ka state bank jong ka India ka main branch ka lai umkra branch bat ka secretariat branch kan trekam kan play tangba tang khandiat ki staff ki devan wan hapo ka office na ka benta ban pendep ya ki business khamtam kwi day bat ki government transaction. Kawai pat ka bang ban pentip ba barok ki banks hapo East Khasi Hills lasya bakin play hakalai puai trik ubnai me bat ka sitrik jong jun arpoway with limited staff nakabenta ki urgent transaction bat kidai ban kam hapo saubaji janmit ki post offices nginsya ban play haka artrik laitrik bat sauterik jong ubnai jun arpoway tang katu kaningut ki staff ki bade bandon nang ta ka isu ka banginang sya susu menta kalong ka e-commerce activities bat kitu ki courier services ka bangi ong
yakini ru ngisya bat ngi IT ha I Deputy Commissioner juga East ka sales ba in regulate bat ru ban ai ya ka permission nangka weipat kidukan kitu ke hardware store kidukan de tiar ya ki yeng kisem ya kaneru ngisya katkum ke jing idon kam tang bayakan ngi e akijing stat jong I Deputy Commissioner ba in regulate hakata kadur ba kanumdon kajing ya rois palat kawaipat kabangingi siya kalong bakine ki kam construction lapi ong ki private lapi ong jong ko government kitu ki bamdon kam ban ong ban warra ikinong trei nakawi ka jaka sakawai pat ka jaka ki bakila don lepa hasait lane hakatu ka kampus lane ka premises ya kataru mentangin siya ba kinsdang ban trei kamno kabamut nadu ka life huway terik jong une ubnai ubamenta ka jinglet on tap lani ka jinglet on thang ya kibayap ngisya tang sipongut bat kataru kolong da kaba pentip lepa siya I Deputy Commissioner